Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babahatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barit but pila ban layu ban kuli da ka education loan, pila aru ban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Uba Golden Nonglong ubalong ukurtong MLA jong kaseng Congress na Rambrai Jerngam constituency. Uba batru kum Vice President jong All India Professional Congress Meghalaya. Bat Secretary jong Meghalaya Pradesh Congress Committee. Haga arpu pratarik ujulio arjar arpulai ula penbena ba ula mino na kaseng Congress. Haga jinge keren bat kilat pathai kubor, uba nonglong ulay tu ba ula dep paru ya kashiti kam Shau President jong kaseng Congress uba Vincent H. Pala. Bat ula ongru ba kadaw ko ba penlong yu uban mino na kaseng Congress kadai namar ba sngohun bat sngo tanat satya ya karai jong kaseng kabala ailat ya ki MDC ban ya trailang bat ka NPP ha Khasi Hills Autonomous District Council. Kani ka jingrai jongki MDC bat kamtam ka jinga menjur lang nakaliang jongki nong yalam bakmat jong parti kabanga ngam sudi shu bat ngasu shitom ya kabangan dangsa ngamin iyu kin ban jubab mentah kei ka kentien kabangan kren hopai ba kei ka kentien kabangan batai pada hopai ba namarang asngo ba lada kanu karai ka bangishim kadi bandon kanong rim lada mangi kinong yalam jong ka parti nishna yaki rules nishna yaki kendon yaki jugi kendon ni pen kenpa de heken ka heken kata ka nong rim ka jongi kum kinong yalam jong ka parti de halor kini ki benta ki banga ngasngo ba ngada donru lalong kumbak kongu lalong kubang asyia menjur Henry hakamen simpat ngamla ban sya ngamla ban pediang ngamla ban pedi artili kidur sabar ngan ong hoaj bersyapo pat kamen sim ka junga kalong ba ngam ya menjur tika bahayi yang aba nganem ya don no syabat ka parti ngako aba ngalap hai ka resignation mentamen step hai presiden barang ba jungi da kamen sim juga jing smokia tang ba ngaperkat bakan nong rim hi bat ka jinglong jong ladiru ngadi ban sotu hai ka banga yang dina kata kada ngalapa ya ka resignation minimum step kamat presiden ban mentah kumni kumbakal long ngakwa ban pisai syafi ba kala long ka ka ba ngamla ban sotu bat kamtam hakabiadi bat kani ka jingrai jong ka parti hakabashim ya kani ka rai kani ka senjam ya kani kesyani kani ka MDC tingong ya pi benang ni sakmat kalong ka ba ladang-ladang don bat ka parti bangan lek ban pensayo pai ba namar ba ngati pi misotu ba dah kaying kada internet katnu rumo rela da kinong syong jong kata kaying daptang ka jingbom ya sotu jingbut tapi enle ko manusia syong du kata kaying kasitom hi mo ngidi bandon kanong rim abang idon na kaying di kelak ka bahab ya ba golden kumni ba un mino ana po ka parti bat ya kani karai ru kemud hakabedi bat halor kini ki artli kinong rim ki bangasa ong ba ka bahaya ngabangan ino syai ka jinglong jong dukot jong ka parti kongres bat kamtam nabrokot ki pusru ki bangabat la kalong secretary jong ka MPCC la kalong vice president jong ka All India Professional Congress jong ka state de delor kini ko nang rem ngalai ke sti chau president bangan wengno ya ka jinglong dukot na ka parti kongres de nakaliang ka jong pipi keli yang aba mentah bang asim ya karai bang resign na po ka parti hatu ngadon kanu ka jingtmu bang andrung sa kanu ka kaseng nga ong mentah nga padon hi kanu ka jingmut ka jingtmu bang andrung ko kadon ka jingya peni ya kata ngamlalen kadon ka jingya keren na ki parlok ki parajor bat kamtam na kaliang kinong tri na po ka parti kongres ru
tangba nga krensya ki ba ngin siarai rengkat ai bo pai ba ken un ong lani pai ba ken un batai shanu ya ka bangin le bat kham tam ru pai ba un rai ru kasyong su ru sahaka nongrim ka jongaken la katakan nongrim ka bangalit sa kanu parti ka yahap na miyahap selada suong yang ayalit sa kata ka parti la ni sa kani ka parti la ka nongrim ka miyahap bat ka jinglong ka jonga kumut ka tham tingong ngin siya perkat nang ni siya kamat rengkat upai ba rengkat banga khamta mangan so thu ld ba kanong rim ka ba kumno kay yang hangta ngin siya rai rengkat ban rai rangba langin lej kanu ka parti ban ada ngilej lu kam dei bang ngilej nak benta kanu ka kam ngilej na ka benta ka jing bahai jong kariber ka jaj ban riu ban khamta ma ka bangi tri kini ka kampanye ba kalong bangin wan ra haki jing ba bangin so thu jing mut bakino ki bangi tre ru kinom da dei baki jing tre ki ban long ki jing ta khamtam ya ka basniu ya ka imlang salang bat ya ka state hi bar ka jo iti karai ka shong hi ho pai ba bat khamtam ya kanong rim kabangangayin. Tahu kata kacing temu kacing keli bangadon ni kata kacing temu bangangan yang election kan mentoy yu lada buka golden uyeng lada upai ba kersan kamdon jengmut kamdon jengmut kano rik ka ba kasyong upai ba ngan ino akajing start kasyong upai ba ngan ino akajing start jong kinong syong shinong lah kanu karukom kabangirai lada ba golden ulidrung kanu ka parti ru lada udi ta undong tre jong kata ka parti kamlele re habangi tre nak mata ka jingba ni tre halor ki nongrim ki baskem banwanra ya ka jingba na ka benta kari ber ka jaj benriu kadon ka jinghun na kadon nut ka jonga katahi ka ban ai ka jingkemen ti hakabede bet kata bentong ba pidon ni ya ka jingtu nga ino ka jing start ka jong ba